Kajing puli na kikam jung ki apostol kalenong ba ar ka dukhat ka baningkong hadu bakhat way. Haba ka sengi jung ka Pentecost kalapoy baro kilay lumlang kroy si jaka kensan lawan kajing sawana beneng kabakum kajing be jong ka erba ersan. Bat la pendap ika ying baro kaway ha kabaki asyong nang cala pawa ki thalik ki bakum ki jong kading ki balapaj panat bat ki balahiar halor way naki bala pendap iki baro daw men sim bakhoj bat kila sedang menkeren hakiktin bapher kumbau men sim mula ai haki ban keren teladon ki ju ki bay syong ha Jerusalem ki breu ki baru blay naman la kajai benreu hapo ka beneng haba kilo sngau ikani kajing sawa upai ba belien olawan yalum bat kila kulmar jumud namar man lau breu hapadeng jungkiu liu sngau bakila kren haga ketin katali jung uhi ba kila kendet bat sngau pala kila ya ong hato baro kini ki bakren kim day kinong Galilea Tekum noken nilayo sngau uway nangi hala kajong ka ketin try ki Parthia bat ki met bat ki Elam bat ki basyong hamesop Potomia ha Judea bat Kapadosia ha Pontus bat Asia ha Phrygia bat Pamphylia ha Egypt bat nakatan ka Libya ki bahab apo kakirini bat kibawan na Rome ki Ju bat ki balakala syakaniam Ju ki Kret bat ki Aram ngiyok sngau baki yathu ha ki ktin try jungi ya kam phala jong ublay kaktien jong try kasam kaba shispa sao ko try to pha umen sim jumi bat pen thmai ya kadur jong ka parthai tukar khu yo try komen sim jonga atrai ko blay jonga melong ba kraw shisha kanau ho jat ki kam jong mi ko try ka khandeu kadam na ki jing thau jong mi ko try to pha umen sim jong mi bat pen thmai ya kadur jong ka parthai me sim no e kamen sim jong ki kiam ken phai biang sho khandeu nau ba kilami me pha ya law men sim bat la thau yaki bat me pen thmai ka dur ka parthai ko try to pha men sim jong me bat pen thmai ya ka dur jong ka parthai to ka buro mutrai kan sa junom to try un sngo kmen ha ki kam jong u to ka jing prakhat jonga kin sngo bhai u ngan chat kmen how try ko try to pha men sim jong me bat pen thmai ya kadur jong ka parthai kajing pulina ka sithi banengkong u Paulus bakho chaki Kristan ha Korint kalenong ka bakhat ar ka dikhat lai du banyo khat ar bat khat lai don ubala ban ong u Jisu long utrai lai chang daw men sim bakho te ki don ki sap bapher Henry uju umen sim kidon ki kam shakri bapher Henry uju utrai bat kidon ki jingtrai bapher Henry uju ublay ubapen trai kam ki baro haman lau briu haway peway laai ka jing pan pau umen sim na kabanca ka jing bhalang namar kumba kamet kalong kaway bat kadon bon ki dekhot men bat baro ki dekhot jong kamet la kilong shibun kilong tang kaway kamet kom caru kalong bat ukres naba daway men sim lapan baptis singi baro syakaway kamet kiju ne ki grek kimrau ne ki balai luot bat ya baro la ai bandi na way men sim kak tien jong utrai kajing pulina gospel bakhuj khat kom uyo anis kalenong ka ba arpho ka khot khat khandai du ba arphulai ha ka premet jong kata kasngi neng kong jong kata yo
habala khang ki jing khang hang ta habala don ki sinran namar ka jing ting ye ki ju ujisu lawan bat ula yeng ha padeng jongki bat ula ong haki ka jing suk hapi endaula ong ye kani ula pen i haki ye ki kti bat ye ka krong jong u te ki sinran ki ladap da ka jing kemen haba ki yo i yaw trai ujisu la ong biang haki ka jing suk hapi kumbau kupa ula pha enga ngaru na pha ye pi endau la ong ya kani ula persat halor jongki bat ula ong haki tok pediang yang men sim bakhoj lada phi map ya ki pop jongno la la map ye pi ya ki lada phi pensa iki pop jongno la la pensa ya ki ke gospel jong utrai